usim ke himalang rin pa im nang te sing sim menta ka si plak plak pa ba ka kot ka plajer ka teng ka chingstang ke himalang rin hadu ka por unang te sing sim yong kapala tho bat pinbit pinbiang do noi sai an ke yeng bishar bakle du ka india uba daniel stone el nong lai hak jil lang ka long haplang di lon south west ka sil disek habakren hak jil lang uba daniel loi thu uba kat kum ka jingwat bria ni ka research ka jongu na du ba ki kot kisla hapo ka hima na kis iem jong ki wei pat ki hima ba ki kot kisla hapo deli lalap ba ka ni ka himalang rin ka long ka wei na pring ki hima ba khraw hari hasi bat ka pun mi ru ibo bon ngut ki khraw na ka liang jong siem ka himalang rin pa im nang te sing siem lo ai ku blai kerpang ni uba daniel halo ka jing tre shitam ban tho ya kan kot klem ka jinglut ka hima bat kham tam e ba ya ka jingmi baro lengba ka jingdi ya kan kot on yo da ka hima ulai ro ru ba halo ka ni jingarap ka jugu ban pun pyang kan ka kot lengba ka internet ha ka ba ki nong puli kin yo lengba ka amazon bat flipkart bat habang ape chak jing tho umpata don lah hang no ro dikata ngasa persyang ban perkhat ngaban tho e sipang kan ka jaka watang update tra jaka mo kan ka jaka kanrei ngadon kam pada kumkun khasi mo ngahaban pen i ba ki jing tho ki ban biang namarada kinong wei na sabar ki bomde na ka jai penreu jongi dari ki bon ki jing tho ki bakla ya no ka jaka ban bu kem correction dan ke hadin lo ka chitom malap tadi kata ngasim ya kan ka banta kum ban tho te balai ngasa kan mau ban tho ya kan ka kot kadon ka wi ka kot ka bang tho ki bakit pelai la sai ka kong spirit lang do lang ren mo bagin pelai la sai chelong nak bata kum kani ka por ka ba ka jinglong ka jingman ha ka hima ka jongi kani ka kot ka lalong ka bakor dor ba nginum la ban yo ha ka bor ka jongi nginum la ban le ha ka bor ka jongi bat la dang la ban le ru nganong ba ngin hap siop ka dor barem lo ka taru la dang le manga kanum long ka bakhut namar ka don ka jingya pher ha ki wi giliang uba persya kanong ba ka de ka jingle siliang lani ka jingle bom hok jingle bom dei ndai manta iba daniel im dei na himalang rin im dan benta bat no im krisyan ya no im tip ie ya kata kajing ya kajia kajing ya kini iem kajing ya kini menteri lengdo kajong i ndai iwat menwat tang ya kajing sisa bat kani ngong biak sa sisien ba kalong ka ek ba koridor na marba manti benya ya kini ngimpat don gibri ba biang na po ikmal jong ngayu i walang ambiak puli pat puli lut ndai ngayu i ka kot ba hilum jiktip na baro gibri giba dan benta haka himalang rin belum kiri kraw jong himalang rin bat kum juru nam ta kiwei pat na kiwei pat kitelong kiba dei kiri kraw haka puli putih haka tok katar jong kajat benriu bat kum juru om tang napok jelam kalia om tang napok rikasi ndai wat nadu na nong ba del hiru pilawat benya sipang kani ka himalang rin ka jongi kani kalong ka ke benta ka ba ngila dadei haka bor ibarit ke jongi kum ka hima nginum lak ban le kani badle sila dangila bangin le rungin hapsil kedor ke barem ngeba nginum pat kot bor ti kamdei ka kemangong ni kamdei ke basuk kamdei ke batat ini ka kot kalong ke bakordor ba nang menta ka himalang ren jongi ladang ipet menta bun ngidu jing kermen ngipet ya ke jinglong ki kun samlah kari ke jongi akabla sya elam bakala la sya telep no ke jing subah jang ke pertai ti nak menta ka himalang rin nam ta ki kun samla jok himalang rin kibat don ka jing terang kibat don ka jing temu kibat terang ban putih ban wat benia ya ka hima bat ya ka jinglong jing man naduk ipor ki monfa kani ka long ka jing syai kani ka kot kan long ka jing syai nak ta ki kun samla jongi ban nam ta ki pateng ki banwan